Jingkylli Iaki Shijur ki badang sudah ban yatho kuble pula ang ada semlah kersar sekal beting ban matang aku ban kerna lor kato kini ki Jingkylli ki bang aku ban bu hakmat ki Shijur ki badang sudah bitho pi lada dai perlok jepi bahayang basam jepi sumpah share ya kini ke video sia gitu ki perlok jepi ki bahayang basam jepi ki badang sudah bitho ai bakin tip ya kini ke hisha ka bawan na ka tin ke jong blai ka ban kong ke Jingkylli ki bang aku ban bu ya gitu ki badang sudah bitho kolong kani kai gaji hikai kaba pio ha kasngi tho song Kurim jepi lani ha kapor kaba phile hikai niam namar bangi pulin po ka kot ka perkhat ukasi erci umori uong ba ka kanthai bodu serang kimla badalele benlong kawe ha nang kata ka kanthai ka dustur ukasi sengap ha kam dei ya ka kanthai ka hikai ba ka kanthai kam dei ban pendam hakmat orang ba hakmat utengah lajong bot orang ba ru dei ban pendam hakmat ka kanthai hanrei balada kata ka dei hikai ka dustur ukasi nantangi pulin apa ka niam ukasi ka omba ka kanthai ka klik ka yang kana sencar kana kadar ka sngau ka sngap maka kari ka semar maka ka kedup maka ya ikon kiti bat ka sneng ka krau maka ya kikon kiti mentang aku aban bu ye ke Jingkylli namar balai hagini ki por ki baladep nga aku nga bu ye ke Jingkylli hakmat ka to ke ningut ki rangba ki badang dep ban ya Kyntiew Kurim haba kilit ya ke hikai niam nga kli ki kai ka ba pio ya na ya ke hikai niam hakapor ka phile hikai niam ha na ka benta ka sa na ka benta ka Kyntiew Kurim ki ong ba ka ega jing hikai ka banang kong gadong ba usirang ude ban e ka kanthai sumare ka kanthai ri ka kanthai umdei ban le umdei ban i shani shatai hadin ba ulade bi tha song Kurim tei tang maka ka ba dei tang maka ka ba dei ban na ka benta ka jung bar ka bar ka balong ba barbor haga lada hadin bot lada usirang ulade ban kamai ka ji na ka benta ki kon kiti umdei ban bat halade ya kapisa umdei ban tu ya kapisa ka bade hok jeng ikun hanre udei ban ai bi tek ha kalok ukamai sispa aspa udei ban ai bi ha kalok spa aspa lada udan kam san paul ne uha ban da panjing bid skam ha uha ban da panjing bid na kalok shiwab unsim ya keto kata ka dei hikai jong kato gini mut kibriu ki bang hasem kibriu ki bang ala ya kendo hadin ki bakil alej ha ka hikai niam hadin aswa bakin ya Kyntiew Kurim manta ngipulin apa kuat kan yang mukasi ka ong ba ka kanthai ka spa kari maka ya ka spa ka peu ka kedup maka ya ka spa ka peu ka peniat maka ya ka spa ka peu ka seneng makarau maka ka kai penyi ka yeng ka peniat maka haba peniat ka spa ka peniat maka ya yeng ka semru dai nalo kata kalong be tek kumba hikai ka dustur na po ka kot kan yang mukasi be na ka daw na ka por na ka daw ngaku ban bu ye kene ka Jingkylli namar ba blei ngam kwa ban pen pau yala di bang ade ustad ban nang balik gini kita kata ngam kwa ban le kita henre ngapang not sya perlok be jenga ngapang not ngale eknang ye kene ke bro na ka benta ki nong kersan na ka benta ki biri ki besunan ye ka aphira channel namar ba dar sibon ki perlok ki barang kam ye ka jihikai na ka daw kene ki long ka thong ka mer jenga ba man la orang ba ude balong kan rat ha la yeng lasem na ka taw da ni pulin apa ka kot de kasi material ni da upadar singi sengap ha de kasi material ni da upadar singi uang kumno ba hadin ke jingwan jongan yang kerstan hadin ke jingwan jongan yang kerstan la katas nem kata phus nem ke jingwan jongan yang kerstan ka balang kerstan ha po ka briu nyutrap ha ka bai dei bat ka ikhtiar orang ba ka klempar kata ai sengap ha hadin ke jingwan jongan balang kerstan bat kanem kerstan la katas nem ha po ka briu nyutrap na ka benta ka ikhtiar orang ba ha ga yang kesem kabalang kerstan kaniam kerstan kampat kwa ban kata ai hoat kabal keseng school kile kibon kikam ki babha hoat nga kubur ban nga ai gajiro na kamata kini ki bro hanre hakabai dei bat ka ikter orang ba kinong yalam kilengdok soblei lane ki pastor hakabai dei bat ka ikter orang ba kimpat kwa ba kata kimpat tre hiru ban hikai baman la orang ba udai benlong kan rat hal yang lasem ngipulin apa ka kod dekasi material ni da upadar singi kumjuru uban lam ke leng do uban lang pe leng do sengam ha uban lam ke leng do ha usnam ajar khasau ong ba wat la da kas ka balang kestan ba kanam kestan kal awan syapo ka beri nyutrap hanre kim tre ban keren ai halor ka ikhtiar jong urang ba khasi halor ka yeng kesam halor ka tengah jung ba halor ka tengah jung ba halor ki khon kiti na tagadaw na kamenta ki perlok jenga ki basngap barbor ya ka aphira channel ngaku ban ajumut lala pisno ye jumut bat ka aphira channel ba ka na ba ka ni kalong ka ka ba ka hikai tin jung blai ngipule yones khasau khasan ka ong ba utaw be jenga usumar ya ki hukum jenga khasau arfulai ong ba
uba jangan sumari ki kum jenga manga ukpa jenga nginwan sa hayang jingu lada boleh wan sa hayang jingi kanu kolong keba semutanat yo jingsuk ada dan kampan ko ngu pat shwaya keting chung ya keting trai boleh jipi kitab Deuteronomy kelong bar pra lada pitre ban ko ngu ya keting trai boleh jipi en ku yipi bani ke pat ke jat ban riau haka perte ku ya usyang bu pu jipi ki khun kiti jipi kin kwat kin kya ku ki jung tung jung tab jipi ki jingri jipi pin salong trai ke snong tau pin sa he pin stan ki nong shun jipi kin sa rem hakamat jipi kin sa shenran hakamat jipi pin sa yeng bat pin sa edau erngeu Henry lada pim teriak ban ko ngu iktin utrai boleh jumpi pin sa jam ringeu jam dau bat pulehi lada pi kwa ban tip nak ban ta ki jingkerku jena ban ta ki jingkerku lada pi kwa ban yo ik jingkerku lada pi ko ngu iktin utrai boleh jumpi nak tak dau leng ba kani ka aphira channel ka thong mir junga kalong ba nak ta baro ki tu ki perlok junga ki basun tenat ya ka aphira channel ko ban non rai ki ya kata ka jingmut namar ba hoat don sibun ki bom tip ya ka jingkai kitin jung boleh namar bala dangi plin nak kitab Hosea sengama kitab Hosea kalau ke basau ke khot ke bahan riu boleh ubenyau lendok ubenyau ki lendok kemut ba ya ki menteri jung boleh ya habang ong ki menteri jung boleh ba ya borok ki menteri jung boleh ki balong ki nong ilam balang kristan la ni ki ban ki balong ki nong ilam jung kaniam kristan ki pa junga kim tip yanga bat ya ki an junga namar ba phim itu yanga bat ya ki an junga phim tre ban itu ki pa junga ki bakala kim itu ya ka an junga bat yanga namar phi ki menteri junga ki lengdo junga phim tre ban ko ngu yanga bat phim tre ban itu yanga bat ya ki an jung utrai nak kata kadau bun hapok kabri nyutrap haduk mentamane kadai sisaken kumba kubur padarsi wong ba kaniam kristan kelawan kebalang kristan kelawan handai nak menta ke iktir orang ba hapok kabri hunterap kadang sakma kadang huri hura nak ada baki lengdo so boleh lene ki pastor lene kita ki nong ilam ki menteri jung boleh kim trek ban keren halor kata kadai sisa ba boleh hapok ke kita Hosea nong basaut khot ban riu ukren ban nyau nak ada ba kim trek ki lengdo boleh kim trek ban ko ngu handai langi pule napok ka kitab jikstat kolong ba khat saut khot ban riu ka ongkum ba kadustur kekelaan ban rakhe ngapa kadustur kekelaan ban rakhe naga jingdon kisim kum ubi uba na silut ke jumut jing perkat kum mangalai thoi pi kata khana mane banga kali na ki bri ki ba da sudah ban ki tho ki ba pun kre ya lade na ka ban ta ka jing tho sungkurim ki hikai ba ho ka ki de ban e ka katai sumari ka katai le ka ni le katai tang na ka ban ta ka katai hanre kim hikai pat ya ka katai kan e jala ul tengah lajong kan ko ngu jala tengah lajong kim tre ban hikai kum ba hikai kitin uble jinses lai khat san lai khat ri ko ba usun urang ba udai ban sensar la ka lok lajong Estar benokong bar puar ba man la orang ba udai benlong kan rat halai yang lasam haduk mentah hapok gebri nyutrap kirang ba kimpat long kan rat halai yang lasam kimpat long kan rat halaka lok lajong kimpat long kan rat halau tengah lajong halaka tengah lajong ba halaki khun lajong namar belai kumba ong kitab Hosea kileng do lani ki pastor lani kita kinong ilam jingi ho ngala kim trek ban hikai ya ke hikai ke ba hikai kitin ublei ki hikai ya ki kani kata ya bane khandau haba ki lecha ka jinya mentang kim trek ban hikai kumba hikai ka kitin jong boleh Siti ben kong Timothy khot ke baar kalong ke baar khot mandai ba ka kentei lano ruem kamdei ben le don bor hakmat utengah lajong kadei ben kamdei ben le no hikai hakmat utengah lajong Siti ben kong Petrus kalong balai khot ben kong ba man la ka ketengah man la ka kentei kadei ben kong ngo yala utengah lajong hatu lada pidon ya kita kinong yalam hapok ka balang kristan jumpi Lara pidon ni kinong ilam hakasingi tho sungkurim jipi ki bakren ni kini ki kebra pidai banda ie sisai ki pidai banda burom sisai ki namar ble ki di berblei ki di bestart ki di bakongu ya ketin utrai ble jipi ia kum kitu ki nong ilam hapok ka balang kristan hapok ka ni kristan pim dai ban pelaj no naga jing jipi namar pakilong ki jinggerku ya ka yang kasam jipi dai beriu semari ki sungu iki barbor khot iki asya aja ya barbor tuat jumut naki ya kendu or ke berkupan barbor ya ke jingkerku jungki namar ba kilong sisa kita kinong helam ki jong menteri jong boleh ki ba hadu kata-kata
entah ka Jingkylli ka baar mano bakar kui pi ha kasing ya tho sang Kurim namar balai na kapor habang alai sa kajing ya tho sang Kurim ngai iba hot ha shuaban mi tengah mi hari hadin baki wana ye mane ban pediang buram ha ying shwa bakin yu ha ying dai ka kanthei ka ba pediang buram ale ka karku ka bu ha khli la ne kale kano kam ka karku dai ka kanthei pe tin bleka omno bam dai ban le dan bor halor urang ba halor utang ala jong hari hapok ka beri hu trap hapok pet ngakwa ban bu Jingkylli hayeng hasam jepi mano bale dan bor halor utang ala jong dai ka kami jepi ne bakarku dai khupa jepi bakarku na mar bale ngi pulin apa tin jong bale kitab Genesis kalong ka pasau pu khandai ka khot ka bar phan riu ka Jingkylli jong khupa ka kam kor ban ne ka Jingkylli ulom ba lom silong yalang ba lom silong yalang ba lom kelang yalang ba lom semper yalang ba lom Everest yalang ba 12 kilo maka pertai banyak kita ke Jingkylli jong kita kilom kam kor ka Jingkylli jong khupa jepi so nam te ha kapor ka phirung siang phisa ban karku ha ka kame lene phisa ban karku ha khupa kata ngipulin na kitab istirak kalong balai kat khot ka ba khandai sngap ha ka kitab istirak kalong balai kat khot ka ba khandai ka Jingkylli jong khupa ka pen klan ya ka yeng jong ki khun jong ki sngap ha ka Jingkylli jong khupa ka pen klan ya ka yeng jong ki khun jong ki la phio ya ka Jingkylli jong khupa ka yeng ka sem jong phi kan saklan kayeng kasem jepi kan saklan nak kata kadau kata ka Jingkylli junga hato menu bakar kui pi ha kasingi tho song Kurim jepi nama ngai i ha kapor bangalet ngasong si ban ngasong diau ka mensim haba pedap na gayeng mene dei ka kemi ka balik dan bor halo tengah lajong kumba na kapor sakapor kamju trek ban hik ban ko ngu ban burom ban hin ko ngu ban burom ban pendem hakamat utengah lajong haduk kasingi tho jong ukun jong karu jong ki khun jong karu kam tre ban le dan bo kam tre ban ko ngu kam tre ban aya kalat bak ukpa un kar khu ye ki khun kale dan bor hi kale man hi nakmat ko tin bele ko ngam dei ban le dan bor kam dei ban le hakmat hanre hapok ka dusturu kasi nakadau ba bun kimyo jing hikai ka ba ki ka kemi hi ka kantei hi kale dan bor hakmat utang ala jong bar ki khun ki dono ya ka jing kar khu jong ukpa kabar takadau menu bakar kui pi nak takadau perlok beit ki bapet ki bakarsian ya ka aphira channel kani kalong ka jing ajumut jing aba la sai le singi anda pi long kpa dei ma pi urang ba dei ma pi unong kersian jo jing dei ma pi unong elam kumbolong ujusap kumbolong ujuswa manga bat kayeng kasam junga ngan chakri ye utra joshua arpusau khatsan takadau kani kalong ka Jingkylli ka jing ko ba kabanga kwa ban hikai pi ba la sai le singi shua bakin khun kin le ya kano kam dei khun ke dei banda pan jumut shua na ukpa namar balai ukpa uba ai ke Jingkylli ka kam kor be Jingkylli kilomba bat ka Jingkylli jungpa ka pen klan ya ka yeng jong ki khun jungki na takadau dei barbor ukpa ubala ubaya ukpa ubari ubasmar pe pi ki perlok ki bapet ya ka aphira channel kene ke dei jikai na pok ktin jumble kwa ban samlang sepi nga kwa ban samlang sepi ya kini ke bro kumbahikai ka san perkat jong upadar singi namar bahakawe singi upadar singi ulai siapo o kani jing thu kanal na uba Alfred kurba ma ulai siapo kwe na ki shinong ba uong ba kajuk ukni kalakut handai kajuk pa kampat sedang syuaban sedang ka jing yile niam baro karkui nga padar baro siang le re hak por ka jing le niam operasi uang ba ka kujuk pa kampat sedang kataru dan namar kata kadau da barabor dei pa ubala ubayai uban long kenra no hayang sam baro kibriu ki haba ki wa hakimi no ni mane namar belai kim trek ban pediang ba ukpa ulong ubala ubayai pi ki perlok ki bape ka aphira channel dei mas kongu yaktin rutrai belai jipi kumbahikai kiriu khmat kiriu kraw jong kari bakajat beriu jingi kibai kibalayo ya ke bro andre la phim tre ban ko ngu ye kini ke bro kat ba phiamon pule kitab Deuteronomy kalong baru pra kan sahikai ye pi balada phim tre ban ko ngu itin tribal jepi phin salja ka e ka ban jai pi sapule hi ya kata ke bro